Kaba nyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei, uba ju isynei kum ïa nga ka briew ka bym long ei ei ruh em. Da nga hi ngam lah ban leh ei ei, bad ngam don ruh ka jingshemphang na lade ïa ka ktien jong U Blei. Te hynrei u ïai plie ïa ka jingmut jingpyrkhat ba kynja mynsiem, ba ngan lah ban ïoh synñiang lem na ka ktien jong U Blei sha phi baroh kiba thrang bad kiba ïeit ïa ka. Ka long ba ngan pyndep ïa kaba nga la kular ha khmat U Blei. Kumjuh nga la kular ruh ïa i Bah ba ngan sa pyrshang. Te nga ai khublei i Bah iba la ong ïa nga ha ki comments ban kren ïa kane ka phang. Wat la ka lah kham slem ruh, Bah sngewbha ban ym sngew ei ei. Nga pdiang sngewbha ruh ïa phi ki paralok ba ïeit baroh, ha kaba phi ju ïai sngewtynnat bad phi ai mynsiem ïa nga ba ngan kren na kiei kiei na ka ktien jong U Blei. Bad da ka jingsbun ruh ïa kaba phi la ïoh, phi la ïasam lem ïa kiwei da kaba phi share ïa kine ki jingkren jong nga. Te U Blei uba tip bad uba ïohi ïa ki dohnud jong ngi, u hi un kyrkhu ïa phi baroh iwei pa iwei. Nga shaniah ha U Blei, kaei kaba u lam lynti ïa nga ba ngan kren ïa kane ka phang ka burom ki nongsharai. Te hynrei ha ka jingpynkhreh briew lehse ki don ki jingduna hangne hangtai bad ki kyntien ki bym ïahap kiba kum pynmong ïano ïano. Nga kyrpad sngewbha ban ym thew ïa kita baroh, bad to ïa ai jingmut lem ïa nga, bad to ïa kdew lem ïa kita ki jingduna, khnang ba ngan nang lah ïa ka ban pynbeit nangne shakhmat ban nang pynjanai ïa ki baroh. Shuwa ban sdang to ngin pyndem ha ki jingduwai. Ko Pa jingbapneng, na la ka jong ka khet jong me Trai, me khmih ïa ka shakri jong me. Haba nga pynkhreh ïa kane ka bynta, A Trai, ban kren ïa kane ka phang ka burom ki nongsharai, Trai, ngam don bor na lade hi, ngam sngewthuh da lade hi Kynrad. Nga khot kyrpad ïa ka bor na me, bad nga khot kyrpad to ai ba U Mynsiem jong me un pynshai ïa nga lyngba ka ktien jong me. Don ryngkat ba kane kan long ka jingkyrkhu ïa nga hi, kumjuh ruh ïa ki shakri jong me kiba shahshkor bad kiba sngap. Ai kan long, A Trai Kynrad, kum ki symboh umjer kiban synreit ïa ki dohnud kiba tyrkhong jong ngi. Don ryngkat ma me ki por kiba dang sah, nga pan nga ud kyrteng Jisu Nongpynim, mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Ïa kane ka phang ka burom ki nongsharai nga la phiah ha ki ar tylli ki bynta, kaba nyngkong ka burom bad kaba ar ki nongsharai. Te kaba nyngkong ka burom. Ka burom ka dei ka dor jong ka jingim kaba mih na ka jinglong jingim jong u briew. Kum ka nuksa, u soh apple u kham pawnam ïa kiwei kiwei ki soh ha ka pyrthei, namar u don ïa kine ki jinglong ha u. Kaba nyngkong u long uba bang bha ban bam, kaba ar u tei bha ïa ka met, nangta kaba lai u kynrei ban mih. Kumno u briew u im, kumta u ïoh ïa ka burom. Te ka burom ka long ka jingshongdor jong ka jingim jong u. Don kiba kham duna ban ïoh ïa ka burom, don pat kiba kham kiew ha ka burom, ka shong ha ka jinglong jong ki. Ka burom ka lah ruh ban mih ym tang na ka jinglong hynrei na ka spah, na ka kyrdan bad na ka jinglah ruh. Ka don ka burom ba kynja pyrthei bad ka don ruh ka burom ba kynja Blei. Te hynrei ka burom ba kynja pyrthei kan ym neh junom ha u briew, tang ka burom kaba kynja Blei ka neh bymjukut. Ka burom ba kynja Blei ka mih na ka jinglong kaba hok. Ka kitab Proverb ka lynnong 21, ka dkhot 21 ka ong kumne: Uta uba beh ïa ka hok bad ka jingisynei u shem ïa ka jingim, ïa ka hok bad ka burom. Ka bynta kaba ar, ki nongsharai. Ka kyntien nongsharai ha ka ktien Hebru ka long pakad, ha ka ktien Greek ka long episkopos, nangta ha ka ktien English pat ka long inspector lane overseer lane bishop. Haba pynïar ïa ka jingmut jong kine ki kyntien overseer, bishop lane nongsharai ka long kiba ap, kiba ïalam, kiba peit bniah, kiba pynïaid, kiba hikai, kiba sumar, kiba bsa bad kiba ai jingkheiñ. Kine ki long ruh ki kamram ïa kaba ki nongsharai ki dei ban pyndep. Ha ka Testament kaba rim, ïa ki nongsharai la ju khot ruh ki nongap langbrot. Ha ka kitab Jeremiah ka lynnong 3 ka dkhot 15 ka ong, bad ngan ai ïa phi ki nongap langbrot kiba katkum ka dohnud jong nga, ki ban bsa ïa phi da ka jingtip bad ka jingshemphang. Hangne ki kynthup ïa ki Lebi, ki lyngdoh, ki tymmen basan, ki syiem, ba U Blei u la thung ba kin long ki nongsharai ïa ki khun Israel. Nangta ha ka Testament kaba thymmai pat, ki nongsharai Khristan ki long. Ba nyngkong u Jisu hi u long u nongsharai ba rangbah. Ka shithi ba nyngkong u Petros ka lynnong kaba 2, ka dkhot 25 ka ong, namar phi la ju leit sakma kum ki langbrot, hynrei mynta la pynphai pat ïa phi sha u nongap langbrot bad u nongsharai ki mynsiem jong phi. Kaba ar, ki tymmen basan lane ki deacon. Kumba ngi shem na ka shithi kaba nyngkong u Petros ka lynnong kaba 5, ngi lah ruh ban pule na ka NIV Bible bad na ka KJV Bible na kijuh ki lynnong. Nangta kaba lai, ki pastor bad ki bishop. Kumba ngi shem na ka shithi u Paul sha u Timothi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2, kumjuh ruh na ka shithi u Paul sha ki Ephesus ka lynnong kaba 4 ka dkhot 11. Ngi lah ruh ban pule na ka NIV bad na ka KJV na kijuh ki lynnong bad ki dkhot. Ba saw, dang don ruh kiwei kiwei ki nongsharai kiba don da kiwei kiwei pat ki kyrteng katkum la ki jong ki jong ki balang ba ki don. Te kumto nga la ïoh ban batai ïa kine ki ar bynta ha la ki jong ki jong ki jingmut. Mynta ngan pynïasoh biang ïa ki ba kin ïalong kawei, ba kan long ka burom ki nongsharai. Kumta ka burom ki nongsharai, kumba nga la batai, lada ngan ong kyllum kan long ka jingkordor jong ka jingim ki nongap langbrot jong U Blei. Lane ngi lah ruh ban ong ka pansngiat jong ki nongap langbrot jong U Blei. Ngin ïa poi sha ka bynta kaba ar, ki bynta ban ïa puson. Kaba ar, ki nongsharai ki dei hok ban ïoh ïa ka burom. Naba U Trai u la khot ïa ki da ka burom ban trei ha ka kam jong u kaba don burom. Kumta ki la kiew lypa ha ka kyrdan kaba don burom. Ka ktien U Blei ka hikai bad ka kyntu ruh ïa ngi ki paidbah kiba long hapoh ka jingsynshar jong ki, ba ngin kohnguh bad ba ngin ai ka burom ha ki. Ka shithi kaba nyngkong u Timothi ka lynnong 6, ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Kat kiba long ki shakri hapoh ka lyngkor, to ai ba kin ñiew ïa kita ki kynrad la ki jong hi, kiba dei ban ïoh ka burom baroh, ba yn ym kren beiñ ïa ka kyrteng jong U Blei bad ïa kata ka jinghikai. Te ngi ki paidbah ngi long hapoh ka lyngkor jong U Khrist. Ki nongsharai ki long halor jong ngi kum ki kynrad jong ngi ba la thung da U Blei. Kumta ngi dei ban burom ïa ki bad kohnguh ïa ki, ïa ki jinghikai jong ki baroh. Nangta ka shithi u Paul sha ki Hebru ka lynnong 13 ka dkhot 17 ka ong: To kohnguh ïa kita ki nongïalam jong phi bad to pynhapoh ïa lade ha ki, namar kita ki sharai na ka bynta ki mynsiem jong phi, kum ki ban sa ai ka jingkheiñ, bad kin ïoh leh ïa kane da ka jingkmen bad ym da ka jingsngewsih, namar kane ka bym myntoi ïa phi. Kaba B, ki mih ar jait ki nongsharai. Kumba ngi shem ha ka Baibl, u don u shakri bymman bad u don u shakri babha. Kumba u Jisu u la kren ha ki Pharisi ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong 24, ka dkhot kaba 45 haduh 51. U shakri bymman u pynjah burom. U Trai Jisu u khot ïa ki nongsharai da ka jingïeit bad da ka burom jong u. Te hynrei ki mih ki nongsharai ki bym neh ha ka lynti U Trai. Don ki bakla tlot noh bad kim shym khia shuh ban trei ka kam, namar ka jingban khia ki kam ba kynja doh. Kumta ki langbrot ki shang makia bad ki sakma, haba u nongap u bun kam bad um sharai bha ïa ki. Ka kitab Jeremiah ka lynnong 12 ka dkhot 10-11 ka ong: Bun ki nongsharai ki la pynjot ïa ka bri waiñ jong nga, ki la ïuh kjat ïa ka bynta jong nga, ki la pynlong khlaw kaba kynjah ïa ka bynta kaba itynnad jong nga, ki la pynlong ka jingkynjah ïa ka, ka ïam ha nga ba ka long kynjah, la pynkynjah ïa ka ri baroh. Namar ym don ba kitkhia na ka bynta jong ka. Don ruh kiba trei beit ïa ka kam ba kyntang bad ki ïaid ruh ha ki jingsngewbha pyrthei ba bun jait. Kata ka pynlong ba ki shah sharai kin ym shaniah bad kin ym sngewtynnat ïa ki. Kaba katno tam ki bym pat long Khristan haba ki ïohi ïa kaba kum kata ka jinglong, kin sa kynthoh bad kin sa kren beiñ ïa U Blei jong ngi. Tynrai jinglong riewblei kan ym skhem shuh ha ki bad U Mynsiem Bakhuid un sa kynriah noh. Te kin long kum ki tnat ki bym seisoh bad ka jingtrei jong ki kan sep ei. Na kane ba U Trai Jisu u ong ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong 15 ka dkhot ba 4 u ong, to ïaineh ha nga bad ma nga ha phi. Kumba ka tnat kam lah ban seisoh na lade hi lymda ka ïaineh ha u dieng sohwaiñ, kumta ma phi ruh lymda phi ïaineh ha nga. Nangta don pat ki nongsharai kiba shim lut ïa ka burom ha lade bad klet ban ai ka burom ïa U Blei uba la pynïoh ha ki ka burom. Na kane ka mih ka jingsngewsarong, ka jingsngewlah, kaba pynlong ïa ka jingbym ïapyndem uwei ïa uwei pat. Kumta ka mih ka jingïapeit khmat bad ka jingbym ïatylli, kaba poi ruh sha ka jingïapait. Kane ka pynduh noh ïa ka jingïaieit bad ka jingïalong kawei. Ha la ki jong ki jingsngewthuh bad ki jingsngewdei ki mih ki jinghikai bakla hapoh ki balang. Ka shithi kaba nyngkong Timothi ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 6 ka ong, na kita kiei kiei don kiba haba ki la bakla ki la kylla noh sha ka jingkren thala. Kaba sngewsih ba don na ki nongsharai da ka jingbym ïasngewthuh jingmut ki mih noh na ki kynhun balang bad na ka kynhun ki nongsharai ïa kaba U Jisu u la khot, bad ka la long pynban ki nongïalap bad ki nonghikai kiba bakla. Kane ka la jia naduh ka por jong u Apostol Paul. Ki Kam ki Apostol ka lynnong 20 ka dkhot 30 ka ong, bad na pdeng jong phi hi ruh ki rangbah kin ïa mih kiba ïalap ïa kiei kiei ruh kiba bakla, ïa kaban ring pah ïa ki synran hadien jong ki. Bad ha ka dkhot kaba 28 u ong, to sumar shaphang ïa lade bad shaphang kata ka kynhun baroh, ha kaba U Mynsiem Bakhuid u la pynlong ïa phi ki nongsharai ban bsa ïa ka balang U Blei, ïa kaba u la thied da ka snam jong u hi. Kine ki rukom sharai ki pynjah ïa ka burom U Blei ha khmat ka pyrthei. Ka pyrthei kaba peit ka ïohi bad ka bishar ïa ka jinglong jong ngi, kumta kan kynthoh ïa uta hi uba leh nyngkong bad ïa ka balang, khamtam eh ïa ka burom bad ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Na kata ka daw U Blei u sngewsih bad u bitar bad u thmu ka jingpynjot pyrshah ïa ki. U Sekhariah u ïathuh lypa ïa ka jingpynjot ïa ki nongsharai, ym tang ïa ki nongsharai Israel ba kynja doh, hynrei kumjuh ruh ïa ki nongsharai ba kynja mynsiem kiba dang sharai haduh kine ki sngi kiba mynta. Ka kitab Sekhariah na ka lynnong 11 ka dkhot kaba 3 ka ong, ka jingsawa ka jinglynñiar ki nongsharai, naba la lute ïa ka burom jong ki, ka jingsawa ka jingkyrhuh ki sing samla, naba la lute ïa ka jingsarong ka Jordan. Kumjuh ruh na ka kitab u Jeremiah ka lynnong 25, ngan pule tang na ka dkhot kaba 34 ka ong, to lynñiar phi ki nongap langbrot, bad to kang, bad to ïaksait ha ka dpei, phi ki nongïalam ka jong ka kynhun, naba ki sngi ka jingpynïap ïa phi ki la poi hi. Te ngan pynlwet jin ïa phi, bad phin hap kum ka pliang kaba itynnad. Kine kiei kiei baroh kin jia ïa kita ki bym shym la kylla kaba mut. Nangta kaba ar, u shakri babha u wanrah ïa ka burom. Ym tang ba u wanrah ïa ka burom ha lade hi, hynrei ha kiba ha ïing ha sem, ha ka balang, ha ka shnong ka thaw, ha ka pyrthei baroh kawei, bad khamtam eh ha khmat U Blei. U nongsharai uba trei ïa ka kam da ka bor ba ai U Blei, u pyndon burom ïa U Blei. Shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 4, dkhot 11. Bad u don ruh ïa kine ki jinglong ha ka jingim jong u. Kaba nyngkong, u long uba bha bad uba hok. Ka shithi kaba nyngkong u Timothi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2 haduh kaba 7. Kumjuh ruh na ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2 haduh kaba 3. Namar kata ka dei ïa u nongsharai ban long uba khlem shaknoh pop, u tnga jong kawei ka tnga, uba leh adkar uba shida jingmut, uba ïaid beit uba khot ïeit basa, uba nang hikai, u bym shait ïamai, u bym ïashoh ïadat, hynrei uba jemnud, u bym ïania, u bym ïeit sbai, uba synshar bha ïa la ka jong ka ïing, uba sumar la ki khun ha ka jingkohnguh da ka jingshida baroh. Namar lada u briew um tip ban synshar ïa la ka jong ka ïing, hato kumno un sumar ïa ka balang U Blei? Ym u synran ba dang shibit, ïoh ba ynda u la sngewmeng un hap sha ka jingpynrem jong u Soitan. Nalor kane ka dei ba ïa u ban ïoh ka jingphla babha na kiba nabar, ïoh ba un hap sha ka jingshah kren beiñ bad ka jingriam u Soitan. To phin bsa ïa kata ka kynhun jong U Blei kaba hapdeng jong phi, da kaba sharai, ym da kaba leh jubor, hynrei da la ka mon sngewbha hi, ym da kaba khwan myntoi, hynrei da ka jingsngew la kloi, ym kum kiba leh trai khlieh halor ki balang, hynrei da kaba pynlong ïa lade ki rukom ïa kata ka kynhun. Nangta uba pyndep hok ïa la ki kamram bad uba trei minot. U Timothi u dei uwei na pdeng ki nongsharai, bad u Paul u kyntu ïa u ba un ïai minot bad ïai neh ha ka kam. 1 Timothi ka lynnong kaba 4, ka dkhot 15, 16 ka ong kumne: To minot eh ha kine kiei kiei, to aiti lut ïa lade ha ki, ba kata ka jingroi jong me kan ïoh paw ha baroh. To sumar shaphang ïa lade bad ïa la ka jinghikai. To men ïai neh ha kine kiei kiei, namar haba leh ïa kane men pynim ïa lade bad ïa kita kiba ïohsngew ïa me keiñ. Nangta uba ïaid katba kum u Mynsiem U Blei, khnang ba un ym pyndep bad un ym leh ïa ki jingkwah jong ka doh. Galatia ka lynnong kaba 5, ka dkhot 16. U bym ju kwah ka burom ha lade, hynrei u ïaid da ka jingsngewrit da kaba ai burom ïa U Blei bad ainguh ïa u. U leh ïa kiei kiei ha ka kyrteng jong U Trai Jisu. Kolosai ka lynnong kaba 3, ka dkhot 17. Uba skhem ka tynrai jinglong riewblei. Jeremiah ka lynnong 17, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8 ka ong: Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Naba un long kum u dieng ba la thung hajan ki um, bad uba pur ïa la ki thied hajan ka wah, bad un ym sheptieng haba wan ka jingshit, hynrei ka sla jong u kan long jyrngam, bad ha ka snem ba rang ryngkhiang yn ym sumar khuslai, lymne yn ym pep ban seisoh. La u ïaid hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh ba bun jait, un ym khuslai lymne sheptieng, namar u shaniah skhem ha U Trai. Ka shithi kaba nyngkong u Petros ka lynnong kaba 5, ka dkhot 10 ka ong: Te U Blei ka jingaiei baroh, uba la khot ïa phi sha kata ka burom bymjukut jong u ha U Khrist, ynda phi la shah shitom khyndiat por, ma u hi keiñ un da pynjanai ïa phi, bad un da pynskhem, un da pynshait bor. Nangta uba la ngam jylliew ha ka ktien ka jingshisha. Ka Baibl ka dei ka ktien ka jingshisha, bad uta uba la ngam jylliew ha ka ktien U Blei u don ka jingtip bad ka jingshemphang, bad u don ka jingsngewthuh ïa ka jingmaïan jong ka. Kumta u nang ban hikai ha kiwei, ha ki briew jong u, ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab ki Proverb ka lynnong 22, ka dkhot 20, 21 ka ong: Hato ngam shym la thoh ha me ïa kiei kiei kiba bha eh ki jong ka jingpyrkhat bad ka jingtip, ïa kaban pyntip ïa me ïa ka jingskhem ki ktien ka jingshisha, ba me lah ban leit lam lem ïa ki ktien ka jingshisha sha kita kiba la phah ïa me? Da ki jinglong babha bad ba ïaineh jong u, u lah ban khring ïa ki briew ba kin ïeit bad shakri ïa U Blei. U long ka nuksa babha na ka bynta jong ki. Kumta ka pyrthei tang shu sngew ïa ka kyrteng jong u, kin sngewtieng burom, namar ka burom jong U Blei ka tyngshaiñ ha ka jingim jong u. Bad lada ym don kiba ai burom ïa u ka pyrthei, ka burom jong u ka la kiew ha ki ksangti U Trai, bad un sa ai ha kata ka por ba la buh. U Paul u ong, namar ba nga kheiñ ba kita ki jingshah shitom ki jong ka pyrthei sngi kaba mynta kim long ei ei ruh ban ïanujor Bad kata ka burom kaban sa pynpaw ha ngi. Rom ka lynnong 8 ka dkhot 18. Ka shithi kaba nyngkong u Petros ka lynnong 5 ka dkhot 4 ka ong: Te ynda la pynpaw ïa u nongap langbrot rangbah, phin ïoh pdiang ïa kata ka pansngiat ka burom ka bym sep noh. To ngin pynlong ka jingduwai, ka jingïasaid na ka bynta ki nongsharai jong ngi, ba kin long kita ki nongtrei kiba bha, ki nongsharai kiba pdiang hun ha khmat jong U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.